Ka New Trap Youth Council HYC Nong Sen Circle Harkat ka Jingsan Ran ki Nong Ilam ka HYC West Castle District Lem ki Long kami ka thanya ka khatlai tarik jumang arjar apsaw kilalek ban khanrai ka yo bat kliyo Nong Ston bat klayo ban bat adu sawngut kibriyo ki bajumlen bandi bat di drok sapo yo nolor udrok layo ban kurup ru ikakyat bat hadien kani ki Nong Ilam ka HYC kila thanglut ikitei ki jingdi penbuai hakmat ki pulit bat kitrai jong kitei ki jingdi Usamla Oliver Twist Marngar Vice President ke HYC Nongstoin Circle uloong bakaseng kan yai peteng yaki kam khanra namar klayo priang jing ujo nagi pai ba ban rat dingkhong yaki kam sneu hapo kathan kaseng ka kenturu yo CM ka hima Nongstoin ban penprano yaki tu kidukan ki bamsem lapnon kam namar ledabu yakini kidukan kin kelalong penban ki jakari tengan bat ki ketem ban de bat di drugs nolor ki we ki kam sneu Wan ne ha yo Nongstoin dakaba ngila dep ban kenrana du menen kasni sajan ya drugs uba la jelai hakane ka yo Nongstoin ka jungi ya kunju hakane kasni ka mentaru ngila ya snok tilang da ka jing ya senran lang ka jing trelang ki rupai ba ki salong kmi ha ki babuan giliang ngila la ban kenra hakane kasni ka menta ngila la bru ya ki nong di drop kinong khai drop kumta te hadin ba nakaliang jungi kum kaseng nila lap pat nila yo kem ya kini kibru ba di drop nila bat eki bat nila IT yaki sekipulet bat ya kini kitier kiba maki kipindon kam kum eki drop bat kiwe nila thang mat bat kipulis te kajing kerpat nakaliang jungi kum kaseng khamtam ya kiru pat ba ikinong syong dukan hakane ka dong bat kathan hane ka yo ka Nongstoin ka jungi marmanta kala jirsi sebab palat kala jelai sebab palat me drugs hakane ka dong bat kathan ka jungi tingi kerpat ya baro kiru pat ba kiba don hakane ka dong bat kathan bakin ya trelang bat ni ban rat dingkhong ya ne drugs hakane ka yo ka Nongstoin ki don bun ki ying kiba syong kibalong ki ying ja kibom don penon kibom la penon kam haki kom kiba isyong sngai te kalong kaba ngos ir bat bakan ja hadu kata-kata kene kayu Nongstoin ka jungi tingi kerpad usim ba lada umla penon kam ne ki jing kibalong jingja te un penprano si sendon lane lada penpra un ay ki Nongstoin dukan bakin pendap ya kene kayu da kaba ki di ya ki jingdi ki jongki ban dap ya kene kayu Nongstoin khana wa kene kinong di drugs bat kene ki ba pendon kam ne ki mar ki ba kata ya kan lang salang induk jad na si sendon ni kerpat lu nakaliang sarkar bagi dai ban da perking pha ban yo obat ya ki supaya ki ba mi na ki we pat ki jila lane na ka sorba na silong ka ba maki ki wan ra hakane ka dong ka than ke juni lada ka sarkar kam sim khie ya kum kine ki jingdi ki ba penbuat ki ba wan ra ki ba kata ya ke lang salang hane ka dong ka than ke juni kum ka seng hi ngendang ya budin bat nyai khenrana kapor padang nilap ngin da ka sarkar kam chimki bat kamla bante lakam niru ngimbat se ban aida kabating ya kine ki jajbro